Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpo itrik unaitung arjar arpo ka khasi students union Pyrda Nonglyput haka jing don lang jong inong kitkam ka ki siu nong clear circle kilalit sam ro Khaw bat ki mas shaki arpo tli ki Longïing haka shnong Pyrda bat Nonglyput ki balong ki shnong ki bodon haka thai nong clear west Kasils district haka ni gasngin lo jing sam ro Khaw bat ki mas ka sengkal aji kairu ya ki pat ba haka bai dei ba jing pun suthu kumno bani jingai iwei na iwei pat bat kumno ban pikir la dia ban lait naka jinga bet naka jing pang klam COVID-19 haka jinga kran baka Batisi TV u publicity secretary ka KSU Nonglyput circle u samla penne scam simle re thu baka single patha ik unit ban pej banya hala ki jong ki unit bat ban pentep shaka seng la don ki Longïing ki don kami ki la jinga ram la kalong haka no penta kanang baka seng kan yo ban le ko don kam. Kasngi nagal yang jongka KSU Nonglyput circle lengba katanat terikam jongka ka Pyrda Nonglyput unit kalayo bansam ya kikato kini Khaw bat kimas lengba ka babut ru yaki kendan protokol jongka sorkar jela bat kene ka jingsam jong ngi ya kini Khaw galong ban Christian bor lang yakini ke beduk basuk ki mamat jing kamtam hakane kapor lakdaw kablasya kata hakabla kin nong jongki bakim yo syu Tilang ba kane ngi kum kaseng ngi penpau da kajing sengukhia bat kajing kit kli yala kajong ka dong ka than bat ki imlang salang bro gawe ngila sim kajing kit kli bar kumta ngila pet ya kino ki be kham kurdu bat ki duna ha ga kot kumta ngila sim gawe garai menyale e ban supet tang khamat ngimla kumta daga jing sengukhia msing ngila le ya kane bat kumju ru ban hikaru yang ngi satai kumno ba ya dai ban yada bat uni khnyang jingpang Te nagaleng jongka ke siuru
habagile kane ngila don rengkat badu presiden jong circle rengkat bagi nongket kam jong ka nong circle ru hang te ngile lai lang banjurip lang banya benta lang kate banyu i jing bat jing jinjar jong kite kithan chete hane kastep ngile le ar phatali gelong jing bat minang yale ru katkum jing idon kam ngin nang pe chisu hoi nagaleng jong ngila pha ru ya gi unit bro khaj ban pej yola se gidang don giba mat jing sitom lane jing mat ya jing halor kane ngila pha ban pej benya ban yit benya yala se gidang don bukum kita ngin galeng circle ru nginang yashim chisu bangin yarap ikum kita ban pej lang nam taka im lang sa lang bro kowe